Iwei i heprit ba dang 11 snem ka rta i la lait na ka jingma ïa ka koit ka khiah na ki jingdih ïa u dawai kuli ba lap ba don ki prek shapoh. Kane ka la jia lap ïa ki prek hapoh u dawai kuli amoxicillin kaba la jia ha ka sngi Saitjaiñ, ha kaba kawei ka longkmie na ka shnong Latjem ka la leit ban shim dawai ïa la i jong i khun na Pomlum PHC. Na ka liang u nongthoh khubor, haba ïoh ban ïakren bad ka kmie jong ine i heprit, ka ïathuh ba ka sngi Saitjaiñ ka la wan ban shim dawai ïa i khun, i la ïoh ïa u dawai amoxicillin ïa kaba i doktor i la bthah ban dih iwei lai sien shi sngi. Bad shuwa ban dih ki la plie namar ka ïathuh ba bunsien ki ju ïohsngew ïa uba kum une u jait dawai u ju don ei ei shapoh, hynrei ha ki ar sien dih ym shym la lap ei ei, bad dei tad ha ka por janmiet shuwa ban dih biang i khun jong i i la plie ba la lap pynban da u prek hapoh utei u dawai. Ngi lap biang ke? Ngi lap biang ke, ngi try biang te. Lap biang. Phi, ngan ïathuh ïa phi shaphang kaei kaba jia mynsngi Saitjaiñ ïa i khun. Te mynsngi Saitjaiñ nga wan shim dawai ïa i khun jong nga napoh PHC Pomlum. Te nga, doktor i ai ïa kine ki dawai. Te da la mynmiet une u dawai amoxicillin 250. Te u dei ban dih shisien lai, uwei lai sien. Te mynsngi la dih uwei, te la plie, ym don ei ei. Long ngi la plie shuwa hi kein shuwa ban dih namar la bun bun sien hi ngi la lap kum ngi la ïohsngew ïa une u jait dawai uba ong ba u don jingdon te shapoh. Te ngi la husiar hi shuwa ban dih, te na kata ka daw ngi plie. Te ym don ei ei. Te mynsngi ruh la plie, ym don ei ei. Te da la mynmiet da dep bam ja, te i khun shuwa ban dih i kynruh biang. Te i ong, "Mi ngan plie biang ni," nga ong, "Nga plie mo." Te la plie. Namar ba myn ar tylli la dih shuwa ym don ei ei te mo, te i khun dang rit te mo. Te i ong, la sngewthait tharai, te i ong, "Mi ngan plie ïa dawai," nga ong, "Nga plie mo, ïoh shu don ei ei." Te i plie kein, i plie, i lap ïa une u prek. Te dei hadien da lap ine u prek, te nga phone kein mo ine hynmen, te nga phone, nga pyntip ïa i. Te dang la pyntip, da la wan ma i ha ïing, i phah pyni ïa uta u dawai, ïa une u dawai, te ngi la pyni. Te i shim biang sa uwei ba thymmai, i plie, i lap biang sa uwei u prek. Te nangta pat de te i phone briew noh ma i, ha jingshisha ngim mut ban pyntip ïa phi sha mo. Ngi shu mut beit ban long ha ka jingmut jong nga kane kein, nga mut beit tang ban shu ïathuh ha i hynmen mo ïa kaei kaba jia, te hynrei ine i hynmen pat de i la phone ïa ki paralok jong i kiba ïadei kam bad kine mo. Te nga ngeit ban sngew ei ei mo, kane ka PHC ruh kan ym sngew ei ei namar nga mut hi ban pynthok te ïa ka, hynrei nga mut ha ka jingshisha nga la mut ban ïathuh mynsngi Saitjaiñ hi tang ba la miet. Te mynnin ka dei ka Sunday. Te mynta ka dei ka Monday, te i doktor ïa nga i phah wan biang lashai ka sngi Tuesday, namar nga leit shim dawai bniat. Te i ong sa wan lashai, te nga mut ban sa leit pyni syndon ïa i te, hynrei i la kloi noh ine i hynmen ban pyntip. Te tang kumta hi. Long na ka liang jong ka PHC long kam don kiei kiei long ban shukor ïa ban dusmon ïa ki briew. Hynrei ka dei beit na ka company kiba pynpoi kine ki dawai phi. Hynrei ym dei ba ong ba ngi mut ban pynthok bria kumba ong ine i para jong nga na bynta ka Pomlum PHC. Hynrei ka Pomlum PHC kam don ei ei. Kam don ei ei re. Ka shu pdiang beit ïa ka jingwanrah dawai napoh ki company. Te kumba ka long long na ka liang jong ngi long ngi ong kumta kein ba ki bor ba halor kin peit bha, kin peit bha kein, long kan ym jia kumne kein. Lada ka jia kumne long lehse kiba dih ïa u dawai kan sa ktah kein phi. Ktah ka sa long kan pynïap kein ïa ki briew ruh, pyrkhat phi, pyrkhat phi kan ktah bha kein. Te kita don 10 tylli hangne. 10 tylli ngi la plie lut baroh, ngi la tang ar tylli. Hooid, ngi khlem dih shuh re, ngi shu plie, ngi shu bret. Ngi hooid dih ar tylli. Tang mynsngi Saitjaiñ hi ar tylli, tang mynmiet uwei mut ban dih la plie, te lap noh da u prek. Te nangta ngi plie shuh shuh, plie shuh la shu bret noh. Khlem dih shuh namar balei ba ngi la noh. Em, hooid. Long i plie para i lap ar tylli. Te plus la wan nga na miet pat te nga hok rah. Itu ka ngi ban peit, te nga la peit snga nga lap. Em, nga plie nga uwei, nga plie nga uwei, te i plie sa hynmen sa uwei, lap. Long ka mut long ar tylli kein, ka une 10 tylli, don ar tylli, don ar tylli la dih, ym don ei ei, ngi la plie, ngi la check, ym don ei ei. Ba don mynta ar tylli. Nangne na ïing. Te mynsngi Saitjaiñ ki ine i para, te i leit shim dawai hapoh Pomlum PHC. Te i leit shim dawai hangtei, te ynda la wan phai nangtei, te mut ban dih tu dawai, te i sngewpher tu u capsule. Te i sngewpher, te i shim tu u capsule, i plie, te i plie lap u prek. Te lap u prek, Te ki la kim nang ban leh mano namar ba i dang khynnah mo, i dang kum ka rta jong i 12 snem i. Te i lem ne pyni i kmie. Te pyni i kmie, i kmie i ong ani kumno mynta la pyneh ntu. Te ong a shu shu sa uwei kop sur ngan thu test ngan thu peit. Te i shim sa uwei i kdiah i peit lap biang sa uwei u prek. Te hangta te kaei ba jia hangta hi te ki lap te u prek. Te nga don shi jingtrei. Te don jingtrei ki phone ïa nga ki ong, bah, ngan wan shim dawai na mynnin, mynne mynstep nangta da poh pum HC. Te ngi lap ïa u dei u capsule u don u prek artylli. Te nga ong kumno mynta phi lap ïa uto u prek hapoh jong u capsule. Te nga ong nai pat dih ïa shuwa hangto nga son nga shibit nga sa peit bha ïoh lehse nga sa bishar bha nga sa peit bha hangto. Te nga ong wat ju dih shuh tu dawai, wat ju plie shuh haduh nga shibit na miet. Te nga wan nga da la miet te nga ong wanrah tu u dawai capsule hangto peit. Te na markhmat hi nga shim hangto tu dawai, nga shim nga plie tu dawai. Te nga lap u prek. Te nga shim sa uwei nga lap prek. Te hangta te nga ong nga kynnoh uni u dawai. Seng noh te ngan sa leh ngai kaba donkam. Te nga phone ïa itu iwei i secretary jong kane ka san shnong iba peit ba khmih namar ka bha ka miat ne ka poh ka thaiñ ka jong ngi. Te nga phone ïa i kham ïoh mynstep jaiñ. Te mynne mynstep, mynta ka step. Te nga phone ïa i nga ïoh. Te da nga ïoh te nga ong bah, te ha uni u capsule ngi lap ïa uni u prek lai tylli saw tylli. Te nga ong nga la sangeh noh nga kham pyndih shuh. Te nga pynshai ïa i te kumta hi i ong ba ap to ym lei lei ngan sa phone ngai phi sa shipang. Te kumba long te ki la phone kiba dei na poh jong ka health department nga ngeit. Te ki ong bah phi lap kumno ïa uto u capsule hangto hapoh u dawai. Te nga batai kumba ka long ong peit ha uto u capsule ngi lap ïa uni u prek lai tylli saw tylli. Te u don lang ba jrong, u don lang ba lyngkot. Te nga ong ngi la sangeh noh ngi kham dih shuh. Te wat la kata ruh ngi dang buh ïa kito, ngi dang buh ngi kham pat pynkhih. Te kumba ka long nga la sangeh kumta hi. Te nga ong to ngan sa leit trai shapoh Polmom PHC. Te ba ngan sa ïakren lehse ïa ki doktor hangto kiba peit. Ba ka long ka por ba ka long kum ka jingmaham na ka liang jong nga u headman jong ka ïing ba ngan leit sha doktor ban ong ba peit sangeh uto u dawai. Namar ba ngi lap mynstep jaiñ ba ngan shim nangne ïa uto u prek. Te kumba ka long ngi la pyntip sha i secretary jong ka san shnong te i ong ba ngan sa phah ïa u press. Te phin hap ban sa kren. Te kumba long mynta na ka liang jong nga, na ka liang jong nga kum u headman jong ka ïing nga da kyntu ruh ïa ki long long ïa ka health department hangtei kaba dei hangtei poh Polmom PHC ba kin sa ai ïa uto u dawai kuli u capsule uba ngin sa ai kyrteng mynta. Nga ngeit ba ha u press ngin sa batai ïa uto u kyrteng jong u dawai. Ba nga ngeit ba kin sa peit bha, kin sa check bha dawai ba haba ki la ïoh lehse ki wan shim dawai kito kiwei pat ki briew lehse nga lah ban ong ïoh ki ïoh uto u juh u kyrteng, ïoh ba ki kham peit bha, ïoh ki dih uto kan sa ktah, kan sa mynsaw ïa ki. Namar kumba ka long nga da sngew sheptieng, nga da sngew khia ka mynsiem mar ïa i ïa uto ka jingjia nga ong ba ngan sa leit pyntip na u bad shapoh Polmom PHC ba kin check bha ïa uto u dawai, ïoh ba lehse ki lap ïa uto u dawai, ïoh ba ki dih, ïoh ba ki ai uto u dawai u juh kyrteng uba ngi ïoh ngi mynstep jaiñ, ïoh ba ki ai ïa kito ki briew lehse kiba don ïa kito ki jingpang kumba pang ine i para jong nga hangne ha ïing. Te ka long ka por ba kin ym ai shuh uto u dawai ban pynsangeh ba ïoh ka ktah ïa kiwei pat. Te nga ruh nga da kyntu ïa ki paidbah lehse kiba leit shim dawai khamtam shapoh Polmom PHC. Khamtam ba kin peit bha khamtam ïa uto u dawai capsule. Lehse ïoh ba u long, ïoh ba u don kumba ngi ïakynduh mynta ba u don prek hangto hapoh jong u dawai capsule. Te nga kyntu ïa ki ba khamtam eh kane ka, nga khamtam eh mut ong ba kane ka company kaba pynpoi uni u dawai hangtei hapoh Polmom PHC ba kin da peit kin da khmih bha kein. Te nga shaniah ba ki bor ba halor kin sa leh ïa kiba donkam ïa namar jong katei kein. Ngam nym lah ban kren shibun long namar jong kane, nga hap ban batai kumba ka long. Te nga ngeit ba ki bor kiba halor kin sa leh ïa kiba donkam namar jong uni u dawai ba wan da kato ka company kein. Te tang kine, khublei shibun.